ngayay rumah ngeklet yami atra ya jing it ba bayay tut krai ha jing ya den ti ka jing em trong nga xiên ngayay o nga hap no hang ta tôi anh mong mi hasin na trong nga bangan yo lai na ki jima ba ku long ka cứ tên trong ka ba mai an ba la di chỉ su me long ka sti jing ga da Alam yang ngat rai tak hambi bangan nyai slo urong jong ngan ya ro wat langi laja nala kase ben ban yang Hasha dem khu trong mi a try to do ka burong trong mi sa shi xiên vang in ko aku long ka cứ tên trong mi ka ba mai an ba la di chỉ su me long ka sti jing ya da Jisu milong tas di jinyada tu ya lang yang ngatrai bangha tang hambi bangan yai sno urang jong dengan yai ro urang jong dengan yai Hakabaning kong is ngoban aingo yo play ubla play yang i yakni kalat ya kabangila ban syakri yo u lamba kini ki kor jeng pensawa ya kabau play ula plelat yang i kum ki khun ben rew ban yo ban pensapriang ya ka kerteng ka em bat ka badan botam jong tribe nong penem jong Jesus Christ nagaliang jong ka good news tv ngayeng hakum gani ka por ya ka ban ai khublay ya phi ki parlok baro ki bapet yakni ka channel ka jongi ngai khublai ya phi haga kerteng bathyang tam bat badon botam jong try unong penem jongi Jesus Christ ngamla aru khamda penpau ka jong sungu yo blai
ubla ple kani kalat ya kabangan yang hakmat jong pi tang khendiat teli ki minute ya kaban pensngau ya kaktiin ka baem ka jong ublai ngasngo ban ai khublai kerpang ya ka jeseng samla KJP sinat sapngi kabala ple kabala ai yang ya kani kalat banlong tang kum uwei ne kinong shimenta kum usyakri barit jong ublai ya kaban phlai ka kerteng ka baem bat kabadan bor ka jong u te shwa bangin ya chaprang bancha skor kaktiin ka jong blai tunginya pendam ha ke jeng duai ngai ngu ya me go try namang ni kapor ka bakodor ka bami ai ka jengem ke jongi bangila bandon hakum gani ka jaka hakum gani kapor dakawai ka jeng tmu ko kenrat bat kata kalong ya kaban phla ya ka kerteng ka baem ka joma namang ni kaktiin ka bakhot ka joma ban ngai scam go try just bakodor bamiu i lau jong usyakri joma ki ai baro ki bami naka sentur ka batlon ka jong u kinlong galat jong ka jengker khu nam ta ka jeng em ka jong u shimet bat naka benta jong i wei pe wei ki bala banyo sngo i kaktin ka joma pendai ku try kaktin ka joma bangila ban em kat kum ka jeng hikai ka joma ku try jos bakodor namangi pan kini baro tong try bau nong penem jong i Jesus Christ amen. Parlok baro ngamdon ka khubor ka baphala hak pedeng jong pi hakum gani ka por ka bamenta bale se kala balong ka khubor ka bapila ju yo sngo na ka wei ka por sha ka wei pat pila aban sim yaka bat ban pendai pat yaka lada umen sim jong blai Ukraine ha ki do nut ki jong pi ngalapen song nong rem ya gani ka ktin ya kabangan ai hapedeng jong pi nagaway na kabenta ya kabaw Solomon ulatho naga jingruay ka jong u kalanong kabaar kadkhat kabakhatsan bat kikintin kibaong kumni tungin kem ya kimersyang bat kikhun mersyang ken kibapen sniw ya kibriso namar kibriso jongi kiphu sentiu ngan ong biang syasisin Solomon kelenong kabaar kadkhat kabakhatsan dongin kem ye ki mersyang bat ki khun mersyang ken ki bapen sniw ye ki briso namar ki briso jongi ki pho sentiu pralok bai hakum gani kapor kani ka benta na kani ka tin ka jong blai kai thu yangi shapang ka jing em jong Solomon Solomon hakapor jong ka jinglong samla ka jong u hakapor baukpa jong u dang senchar ya ka hima Israel ukpa jong u labu yo Solomon ya ka ban let cheki wei na ki benta ya ka ban khmi ya la ka jong ka hima bat ban pentip pat chlau jong ukpa on daula dep ban yo ya ka report bat kum chau jumi na ka jong ka ying sim ka jong u ban let chakta ka jaka ka bang itip ya ka kum ka Lebanon hapreng ka jinglet ka jong u chakta ka jaka para bangay bait sim lapan itho yaladi baulong ukhun jong sim henry lalet kum uriu pat ba badai hangta bola layat ho yang ikan kat kum kaktin ka jong blai ba baulet chatau ya kendu ya ka wei ka thai samla ka badai na ni ka snong na pol Lebanon badai hangta para bangay bait ya ka bau Solomon ulai kendu bala syo jing it ya ka badai hangta lesi ula pelut ya kapor khambun sin ban syong bala ka jong ka bai ka bathon banya peliu jingi kumbakan ka tin ka jong blai ka thu yang yang ni ka jing ru hapo ka jing ruwa jong Solomon badai hangta para bangai bai hapdeng ka jing yat jong ka jing sngo tenat jong ka por jong ka jing ya dei ka jong u bat ka ni ka thai samla ki wan ru ki jing penwet ki banang ni nang tai ki wan ka jing penwet ki banabar ya kabala penthut ya kata ka jing songkai ka jongki lani ka jing dei ka jongki ba ka jing shisha ka long ba ka ni ka samla ya ka ba usim Solomon ulai kendu hapo ka snong Lebanon ka don bat ka ya ki himen ki ba ki labu ya la ka jong ka para ba ka deban pet ya ki briso ba ka deban pet ya ki briso badai hakum kata kapur begini ki kentin kila sawa ka skor ka jongka
Hakapur kabaki mersiang kiwan ya kaban penjot ya kabriso. Kila syak perta bakala syakhot bagala ong ya kini kentin dongin kem ya ki mersiang bat ki khun mersiang ken ki bapen snew ya kabriso. Namar kabriso jongi ki phu sentiu. Para bengai bain kasnong hapo Palestine na to kapur kalong kasnong kababun bha kini ki briso wan. Bat kum juru bat lesi hakta kajeng bun jong brisawan kidon pat kini ki mersiang ki bawan ban penwet kidon kini ki mersiang ki bawan ban penwet ban kham sngau tho ya kani ka bentana ka tin ka jong blai ngem da don kam lesi banangan jeliu ki kini ki brisawan bun apreng jong ingilatip belane laki kini ki mersiang bun apreng jong ingilayo iru yaki lesi ki jaka ki bakham kendong ki jongi Henry ki mersiang ki de ki wei na ki mrat ki baret ki ba pensania bat ki ba pendam ya ki breu bat ka jing sisa kim de ki mrat ki ba he ngemla ban ya compare ya ki mersiang bat ki tu ki mrat ki ba itrim kum ka dengim lane ki hati klau ki ba he Henry ki mersiang ki long ki jing thau ki baret ka jing jrong ka jong ki ka long tang ko ma ar phon si ka jing khya ka jong ki ka long tang ko ma sawat san kilo Henry kilong ki basalak bat ki bastet hado kata-kata kimlong ki basir khai kum ki suri bat ki sau khlau lene kum ka dgim kum bangala ong sakmat Henry kilong ki berat ki basalak hado kata-kata Henry tang ka wei ka jing sisa kalong bat kilong bat ki jing thau ki baret bat ki don pat ka boy pan penjot ya bun ki bakrau ki bam ya ki thit jong ki brisawan ki bam ya ki sentil ki belas dang selut bat ki bam ru ya ki so ki belami na pau ding sawan dadai hakum kata kapur para bengai beit kat bau Solomon ko mangala ong sakmat udang sedang ha ka jing kemen jong jing dei ka jong u bat kani ka kena samla lesi ba ka jing it ka bat telem ka jong ki ka dang sensar hap deng jong ki kilayo ya kani ka kubur bat kilahat bani ya kata kapur kapas ngau kemen para bengai bei ngamut ban ong bahalor jongan ni kajing sisa ya kabala tho hagak ting ke jong blai ki mersiang ki baret kilong kum kitu ki problems ki bawan ki bapen thot ya kajing dai ka babha haga wei pat ka kentin ngalaban ong bagi dai ki jing le ki baret ki bawan bat penhiar ya kajing long mensim ke jongi bat kham tam ha ka jing dei bat ki wei pat ha ka jing hem ka jongi ka baman la ka sngi ka jing kali ka long ngia pe ki kita ki baret ki ba kejap lene ki ba kejet ya ka jing hem ka jongi ki kita ki baret ki ba penthot ya ka jing dei shitnga lene shiyeng shisem ki jongi ki kita ki baret ki ba penjab buram ya ka jing long kristan ka jongi para bengai bei kambon sin ka jeng penjab buram hagini ki por ka pamenta kem da long than ki tu ki pop ki ba he ba ki ba kraw ngala manong hende ki don ki ki baret ru ki ba pen thob ria ya ka jeng long kristan ka jongi para bengai bei ki mersiang ki baret ki bangiem da khen snap ya ki penjulor ya ka jeng dei ka jongi la dengem ker bhai ka per jong ka donut ka jongi Hagani kajing hikai nginyak pet kendiat ban ekstremen nyaladi syapang ki katu kat ni ki mersiang ki baret ki bawan ban pentron ya kajing em kesan kajongi kelendak daukti yanu prabangai bit sya yang ban ai ka nuksa ngikan mau bha ya kaling lene ya ka jahaj Titanic ngam kwa banya tho itu ka story bon na preng jongi ngelatip syapang jongka ka Titanic kajing he lane kajing jurong kajong ka kadon hado praspa prapuar phot bar ka pingkyang kajong ka kalong tangkomba khendai puar phot Henry la pengam ya ka hadin baklai kendo ya ulum tha hagan north Atlantic Ocean kajing pe kajong ka kalong tangkomba khat ar bat khat lai phot praspa prapuar kajing jurong kajong ka khendai puar phot kepengkyang ka jongka kajing pei ka jongka kalong tangkom bakhat ar bat khalai phot la pengam ya ka jahaj ka bahe para bangai beit kajing kemen lane kajing snowsi
kawan teng nai baret ngila ban yo ya kajing kemen kajing em kejongi nai habang sedang nai nui baret kalaru banlong teng kawan kajing sosi kajing em kejongi ladai sedang nai nui baret bateng kajing job kabawan kajing em kejongi kalong bangi sedang teng sedang nai nui baret bat kajing syarem ru kawan teng ka sedang nai nui baret kajing singan kajing em kejongi ru teng kawan nai habang sedang nai nui baret bat kajing maru kadan habaiwan habang sedang na kanuno kabaret kaburom ru kadon habang sedang na kanuno kabaret bat kajing ja burom ru kawan andang sedang na kanuno kabaret para bangai bein sya yang bangan pen mau kidon sautli ki ye ke banga kwa ban pen pau hakum ke ni kapor na kan ni kajing tho na kan ni kaktin ke jong blai bat kabaning kong kalong kimersiang kibaret jong kajing perkhat tang yala dihi kimersiang kibaret jong kajing perkhat tang yala dihi Timothy lenong balai khot baar nambar kibriu kinong kiba it tang yala di kiba it sbai kiba kren sarong kiba lekrau kiba kren sniu kibam kongo ya kime kikpa kibam sungongo kibam khut kajing long ka ba perkhat tang yala di kadai kajing long ka ba penjot ya kajing dai bat kiwei pat kumbang laong ke beru no sabar ya kajing dai bat kiwei bat kijet ya ki babha ki badan hapo jong ubreu kajing perkhat tang yala di kalong ningkong kumla tho aga bible ikan mau ka adam bat kain ki penhon ya kajing kwa jong do yala di bat dai hangta habakila penhon ya kajing kwa jong do lo ke jong ki ublai la be no bagila do ya kajing suk jong ka eden para bangai be kata kadi kajing kwa jong ladi lane kajing kwa ban penhon tang ladi kibriu ki baningkong ya ka bau blai la thaw ka dur jong uhi para bangai be ngena pet mentah kani ka perthai ka bangi em lane kani ka society ka ban mentah I kumba kani ka jinglong kala sensar lot habala ha ka babala mi lot baro tangki kentin sel sudah kalong ke ka basyong pedeng ka kentin sel kalong ka basyong pedeng hakini kipor ka bamenta ka jeng penhon tang yaladi ka jeng kentiu burom tang yaladi ka jeng kwabo tang haladi bat kiwei pat kibamut tang yaladi sudah para bengehet beihit ngamut banong kani ka kentin tenrai ka jeng kwa ban penhon tang yaladi kawan na kawei ka kentin Greek abang itip ya ka kom ka phila autos ban hakani ka kentin la penyaso iki arteli ki kentin bat ka wei ka di ka autos ka bamut ka maladi bat abalah translate ya ka kamut tang ya ladihi lane ya uhi lane ya kahi lane ka jongkihi ka wei pat ka kentin ka bala penyaso ini ka long ka philos baka dai ka kentin Greek kabamot kajing ihit kabawan na kajing snow jong kabensim bat ada yung hangta bala penyaso yakini ki arteli ki kentin ka phila autos kumta ngi baka day kajing long tenrai kajing ihit tang ya kamalade ka bol kay thu yang isibun ki benta sa phang kajing long tenrai baka jing kwa kajong ubreu ka babon sin ka juya lambakla namar kata ka jinglong tenrai kalong ban pen biang suai ladi ban pen sngau bhai ladi wat ban pen krau ru ya ladi para bangai beihit ko manglaong lene perlok beihit ko mau Timothy kalunong ka ba ka city ba Timothy kalunong ka balai khot ka ba ar kai thu namar ki briu kin long ka beihit tang ya ladi ki beihit sbai ki ba kran sarong ki ba lek krau ki ba kran sniu ki bam kongo ya ki kemi ki pa ki bam sngongo bat ki bam khut para bangai be ke ka basniu ko badon hapo jong ka bangi perkhat tang ladi khambun sin ka jing em ki jongi ngi sngo bakata kamlong ka pop te ka de tang jong kitu ki wei pat ki bale ki pop ki ba krau ngila banong ka ba to ka ba thim ka ba penyap riu ka bale ben ya ki riu kun thei bat ki wei pat Henry ka jing perkhat ka batang yaladi ka don haka ka jing long ka ba syarkai hadu ka tata ka balaban penjot sibun ki ka longkum ki mersiang ki baret ka ba don hapo jongka ka jing sarong ka ba don hapo jongka ya ka jing bam pendam baro ka jong alot ka jong ki wei de ka bam long sudah
Kadai imersyang ibarat om day utu hati lani umrat kau bahe ba penluet lut ya baro Henry kajeng penjot ka bakrau ya kajeng yat kajongi bat ka donut kajongi ladangi ay ya ban sensyar ya kajeng im kajongi para bangay bait kimersyang kibarit jong kajeng perkat tang yaladi kabamno ya kajeng long mensim bat khaddo kawanra ya kajeng bamedei ba kiwei pat ha kajeng im lagalong ha kabalang lagalong ha kaim lang salang hayeng asam ha kajakatrei kajakakta kumta ka don kam yangi ban kala kabamot nagapop jong kajeng perkat tang yaladi Matias ka nang makan riu dekat ka arpusau da arpun riu anda kum tau justru ongaki ladau nuru umon banwan nadin jonga ai bu unlen yaladi bu unrah yala kading huna bat unwan but yanga na ba nuru bamban ban peniem yala ka mensim undono yaka ba nuru bandono yala ka mensim na ka benta jonga unsyam yaka na maru briu un mentoy ayu ladau unla unyo ya ka pertai baro ba undo no ya la mensim lani ubri un ya pli da ya la mensim kadon kam yang ba ya pi para bangai be gumlakran kaktin ke jong blai ban bot ya ka nuksa ke jong jisu haba ka maladi kamyo ban senchare ka long renyeng ke jong haba ka maladi kam don kamyo ban senchare ka jeng im ke jong jisu para bangai be ngamot ban ong ngakot ya pi hakum gane ka por kajing kwa tang yaladi kabangi perkat bonsin kam lelei kam nomla ban penpoi dujok yangi Henry ngamut ban penken mau hukum kani kapor kimersyang kiberit ladangin ailat bakin kta ya baro ki jinglong ki bakaja mensim batkin penkelam ya kalong renyeng kejongi batkan pendu ya kajinga dei kejongi baru belai bat kum juru kan penjenga ya kejingnya dai jongi bat ki para breu kawai kejing sisa ka bangela tikna kalong ladang ila ban peniap ya kan kejinglong lesi ka bangiya layai long baro sikata kan pelong ya ka donut ya ka bau jisu nyo ban sensar ya ka jingim ka baman la kasngi para bangai be ngakot ya pi kini kimersyang kibaret kibalong kiba kejingkwa tang yaladi kabalong hakadur jong kimersyang kibaret kadon kam yangi bangin bret yaka sekendong bakam dai syu ban sno hakajengim kejongi kum kibangai kabar kimersyang jong kajeng dombit lane kajeng ki bitar para bangai pe Efesus nong besau dekat balai puai kong tu bret no na pi ya kajeng thang baro bat kajeng ki bitar bat ka jing bitar bat ka jing kau bat ka jing kranden lemni bat ka jing pensniu baro kani pat kalong ka wei ka benta para bangai be ka batas bahaya ka jingim ka jonga ka batas bahaya ka jingim ka jongi ka babon sin ngim jula lat na kani teng habang iyat ngiyeng kani ka jing khi bitar lani ka jing dombit ka juan bah ka jingim ka jongi wat teng hakapor banginya kali tang labak tiang kalawan gani kejing dombit para bangai be ngisngo ba teng bakam lelei Henry galong kawan ra kejing jot ka bakrau lesi ha kejing im kejongi lada don kejing dombit lani kejing khi bitar ngalamanong kam da don than kejing sofer kejing im kejongi ngim da don kejing snowfer Henry para bangai be kejing khi bitar kabamno ya kejing dei bagi para breu bak kejing sosi akhmat jong ublai kawan ra ya kejing bisni kawan ra ya kejing kaja kawan ra ya kejing le teng na kejing dom biet kejongi na kejing dom kejongi kawan ra ya kathama ka bahe para bangai be kejing khi bitar kadika pop ka bakrau kawan ra ya kejing apat bat kejing bom sngo tho jingmot hagi wei na kikot bala tho do benan grounds kay tho sa phang ka jingja jong wei businessman uni businessman wakateng ujon klepul uni ulapan yat ya ka wei ka departmental store ka jong ka badan hakate ka sorba London loong baudon arngot ki khon chenrang ki badai ki identical twins
Nadu badang red lapen he yaki, lapen san yaki hakale jong jinglong Kristan. Kiriam ru kumju, kile chaka jing syakri blay malaka po habok pau yalam, balapen he pensan hakata kanong rem. Hadin bau pau lakla no yang ni pertai. Babun kibriu kibaim hakuto kasorba. Lada ki kwa ban snehi lagi jong ki khun. Lale sil ki khun jong ki kile palan. Kiju peni ga nuksa, kiju ong pet ye ki khun jong klepul. Kano ka jing itanat ka jing dai ka jong ki. Kano ka jing itanat ka jing iit ka jong ki sipara. Para bangai be lai thu ba ka wei ka sngi. Kat ba kidang syong ban ap ya kedukan. Haga por men step lawan uwe ubriu. Kat ba uwe na ki para jong tau khut jong ki khun jong klepul uwe udang don sa din jong kedukan uwe udan sa khmat jong kedukan ya kaban pet ya wan ki customers uwe ba pendek mar sa din bat uwe ubadon khmat ban aten ni ki customers onda lawan uwe ubriu ban thit jing thit na ta ka store ka jong ki ule kumno ude perlok oba u itu ula ay tak pisa hadin bula da ban semi kitar kitar utau nongwan thit ula ay kepisa utau hummen utau khun utau klepul ule kumno sim lalap por le se ban thep ya kata kapisa kaba ula ay utau nong thit ula bu ya kapisa hajrong jong kami namar bau sngow iet ya bau de perlok ujong u kumta ula le chebrenda ya kaban le bu ya tau perlok da kabai thu khana artat ondau lawan pai usem kata kapisa hajrong jong kami kamdon syo hang tau la khot ilo jong para utau tuin su jong ula khot bo to para luan mare ula keli balai ke baja utau men long shei me bo ilo to kapisa ka badon nang ni na jurong utau para wa ngaklem yo kapisa ngaklem yo i kapisa ngadon sa sedin utau men la sedang bendom wong shei te me bo ilo to kapisa ka badon nang ni na jurong balai me thok enga balai me buri upararu ningko hakajing jamnut hadien ba ibu humben ula kren nekektin ka ba ula ainia bat nadu kata kasngi para bangai ba kilap hiya dakajing bam sngotu jingmut iya kata kastur mar siteng layo humben bat siteng layo para bat kumta kalayat kapor ha kalayat dakajing bam sotu jingmut bat hadin arpausnem hakawai kasngi hapor ka bau tah men las dang banok ka kerta ka jong u ulawan uwe ubriu bajrong utman ubam dai karyam ka bet ka jong u kalong karyam ka bam idan buram karyam ka bet ka jong u kalong ka balak hamjot bat onta undalawan utau briu tah men ulakran wa phikwa ayuban thiet na kadukan ka jong a utau briu long ngam kwa abanthit nga sudon tang banganya tho ya phi ya kawai ka jing sisa wa phi dai try ma phi ya kan ko dukan nakali tau briu utau khun tong klepul wang ho nga dai try manga kanos nan pla dai try ya kan ko dukan utau khun tong klepul wang na do kapor ka mencana do kapor ka jong ipa bat hadu kan kapor ka mentang rang penyat ya kan ko dukan wang pitip ya kan kawai ka jing sisa pikan manam kan mau ya kawai ka step kabahadin kabaka step kabawan thiet jing thiet uwe ubriu anda pila dep an ay kita kitiar ya tau briu pila let chabranda banyak keren bau tau briu but day hakum kata kapor ngaya na di ubalong unong we kani kajaka ubang asulait phetto naka jil ya kabang asyaset nakikam dakat ke jonga haka jing tngan jonga po ngalawan bandrong haka ni kastur ke jong pi ondang la i bang don manu haka ni kastur ke jong pi ngai i hajrong jonga mi ya kata kapisa ke badan ngalasim ya kata kapisa bar ngalami klam ke jing tip ke jong pi utau human hadin bola ya sngow ya ta khubor wong ap kendiat ngadon kam bangan khot ap kendiat kam dei tama pinya tho yang ap kendiat ula khot ya tau para hadin arhaus nam ha jing bam sngow tho jingmot ha jing bam ya kran ula khot ya lo jong para wong ali hangni utai ubri udan ka khubor na kan ta chongi upara ulawan balaya tho ya kata ka jing sisa
Bat day hang ta day nakadako jeng bom sngau thu jeng mot. Nakamenta ka jeng bakla ban kren ni kakti nakasur ka bae. Day namta ka jeng dombit para bangai be. Day namta ka jeng ki bitar. La pelong yaki arpos nem bat kilai kedupat para bangai be. Para bangai be ngakot ya pi hakum gani kapor ka pamenta. Teng ngis ngau. Bagani ka jeng dombit. Kam lele ya ka jeng yem ka jongi. Henry kawan ra ya ka jeng ya jengai. Ai bau belai on pelat yangi na kani ke jenglong. Bau nyarap yangi na kini ke mersiang jong jeng dombit. Namar yo ke penduk thia penduk dem. Yangi khamtam ke penpoi yangi penban. Syakajaka ka bangim dei banpoi. Syat dujok. Ya ka ba ngiem dei kum ke banget. Ngiem kwa kum ke banget. Bangin poi syakata kajaka. Kabalai para bangai be. Ke mersiang jong ke jeng bam ya mahap. Kini ru bon sen kan ni ke jenglong ke jusen syar bah ke jengim ke jongi ke jeng bam ya maap ke de ka wei na kidak jong ke jeng pendam ke jeng maap ke jeng maap ke de ka wei na kidak jong ke jeng pendam ban klet no ya ki om banom ken mau su ya ki para bengai be oblai hawo maap no iki pop ke jongi lengbau Jesus Christ ken mau su la pendam lot baro kadairu kajing map lada kalong kumba syale insol lane ni syale ben hangno ka khot yangi wat akum kata ka bentaro banyamap ban ni sngau thu pra bangai bi baka dai yangi banyamap iwei pat ublai ula ai hangi yangi khampalat ulama suai ki pop ki jongi dakaba ula klen not baro. Para bangai bi sya yang bangnya thu biang ye wei kana ibaret. Balai hakakon jong Lewis Midas. Wei ne kinong thokot. Lai thu sya phang wei breu. Ubala pelat san sing yela ka jong ka tengah ka jong. Tang na ka daha bulai kendu ika wei pat ka breu ka bakham ha breu banya ka tengah ka jong. Kibadai na ka ju ka snong na ka ju ka kentat. Bat para bangai bi lai thu yangi kat ba kidang let jeseng on dalawai hadin bau tau briu balai chong khlat bat kalok uladap divorce bakalok ulami syabar ulai i kalok kabarim ka jong da ka jing sngo khlo ulalet ban pani thu wang gani ka dikalok thmai ka jong kata kalok kabarim kabamla sha su ka jengle ka jong kurim ujong ka kalau le kumno kalau kreni ki kentin kalau ongkum mame la dai ban yap angan nga perhai kumno minol banwan penitho ya kan nga briu hakmat jonga para bangai bein awat kum hakata ka situation le si dangi perkhat kan no kalong ka bae ban map ya kum kita ki jingja le si kan no kalong ka bae le si la ki khun jongi ki ya nanti one way driver bala buat utenra baki khun jongi ki mat ya ka jing sitam kalong ka bae ban map ya bakum kita ki jingja henry para bangai bein dan kam ban map kak tien ka jong ublai ka khot yang abat ya pi bangi dai ban map ujus kres ulai kai yangi lamba ka jing duai ka jong tumap ya kibala sni yangi tumap ru yangi kumangiru ngimap ya kibala sni yangi Matias no manriu khot ka bakhat a para bangai be kapen kan mau yang ngaru syapang ka Gladystin hadin bala syatang ya ulhok jongka bat ki khun ki jongka ngikan mau bhai tu ki jingjap orisa kabala jak snam khat khandai spa khandai pu khandai hak arpu artrik jong bena Januari para bangai be hadin balarai penrem yau darasing ngikan mau yaki kentin ki jongka kentin jongka Gladystin kalok jong Grahamstein kapan pau yaki kentin jong jingmap ke jongka para bangai be ban map yaki wei om dai bangi map yaki pop ki jongki ka jingmap kamot bangi jit ban om syong ha ka jingbam yasok nilai sok bat ki om ha ka jingbam yasok
Hot kajing sisa kalong ke ka belamong kamla su kamlong ka basuk bangin kelet. Henry kajing yamap kalong ka bangi pelat ya kajing kwa. Kajongi hakamon kajong oblay. Para bangai bi kini kilong kimersiang kiberet jong kajing bam yamap. Bat ka bakhadu bangakwa man pensngau hapreng jong phi hakum gane kapor. Kimersiang jong kajing bam perkhat lane sut nyau. Kimersiang jong kajing bam perkhat lane sut nyau. Teng kajing em kajongi. Hidon kajing don kajing long kajongi. Bangem don ka responsibility nam taki weipat. Teng wat yalaki kimiki kpa kibala penhe pensan yangi. Teng ngi kelet ngi le bam sut nyau yaki. Teng em ju perkhat yaki. Para bangai bei kajing bam sut nyau galong kajing bam perkhat nakabenta ki weipat. Haka kitab Genesis ngikan mau yo tu nong ra khuri. Ubala kelet yo Joseph. Genesis nong masau phau khat bakhat sau lai thu yangi. Tu kan mau iki kentin ya ka bau nong ya bau Joseph Ukraine haying bendi yo tu nong ra khuri. Bo na preng jong ngi kan mau ya ka tu ka jingja ya ka bala thok ka tin ka jong blai. Hadian bau Joseph la thep lang ha along but way na ki shakri ka jong sim. Unong ra khuri but way pat unong shet pu ikan mau ya ka jong batai ka jong Joseph ya ki baro arngot. Yo nong shet pu bayo la penrem la rai penrem ya u bayo nong ra khuri para bangai bi la pelat ya u kumbala thu Joseph hadian shoba un mi no uni nong ra khuri na kitab Genesis nong basau pau khat bakat sawang dukan mau me yanga onda kala bha bat me batul le sebon yanga ngakar pat ya me dupan kan mau yanga hau faro batul lam no yanga na kani kaying. Kita kilong kikentin, ya ke bau Joseph ulakran, hane unong ra khuri. Henry kan khot ka ba arpulai ka jo kalendong. Henry utau orang ba kikentin ki ba ongkum ni. Henry utau orang ba kinong ra khuri. Penban chamna kan mau yo Joseph. Henry ulaklet no ya u. Kata kadai ke jingbam perkhat, le bam sun yo. Ya ki bala le bha ya u. Para bangai bin, uwai unong thokot Thomas Carlyle ubadai nong thokot nang thena pokari Scotland ulaya thu yangi mulaya tho bat ka wei ka briu ka ba u e bat ka ba briu Henry ha ka jing bon kam ka jong u bat ka jing pau nam ka jong u bon sin chim la sim ya ka por ka ba kodor ya ka ba ne shong lang hajan jong ka jing thia jong ka lok ka jong u nama ka jing pang bampong ka balamat ha ka met ka jong ka. Para bangai bin upelut ya kapo haka kamra tho ka jongu tho iki kot ki bakra bakanam ka buram ka jongu kala nang kiu saprang na kawi kapor sa kawi pat Henry kapoi kapor ya ka bakata kalok ka balayo amat ya ka jingpang kanser na ka jingpang bampong kala khlat no na kani ka perthai uni unong thokot Thomas Carlyle hadin balawan mantep ya ka ula don ke jing ta ha ka don ut ke jong u hadim lawan na lum jing tep ula le rong se ke kamera ka baka ka thia pang bro sikata onda ula len ula pet ya ka kamera ulap ya ka diary ya ka baka ka tho kikentin ke bas ngomelong ula pet ula plit ulap na ka wi ka pitch ka tho kumni men henem ula song bat nga tang kum basikenta bat kalong kapor kabakum kabaneng ban nga ihit ya u sibone kita kilong kikentin ya kabakalok jong Thomas Carlyle kalatho nang ta kata kaladung ya kadonut ka jong u bat nang ta susu na laplit ya kata ka diary ka jong u uyo i sa kaway pat ka kentin kabatho kumni Menenen kasni ngayos ngo baro sisni yakis lajat ki jongu ki bayad haga kamera ka baudon kabayad ki ngayos ngo yakidin jat ki jongu ki papa Henry mentati kalalong dirpor bat ngatharai onom yo syu ya kapor ban sange ban rung haga kamera ka jonga kita gilong ki kentin ya kabagani kalok ka jongu kalatho Masin puli kita kikentin kaladung
Ia ka dia no ka jong u. Nama ba ule bam sunyo baro sikata. Nama ule le si ka jing bam perkhat ka jong u baro sikata. Ulama red yang sa sisin sa ulum jing tep. Da ka mensim ka baktang. Ban yeng hakmat jong ding phna jong kalok ka jong u. Ban duai hau blairu banong ablai. Lana day bang ladon ka jing perkhat nado ka benta nado ka to kapor ka ba manswa. Ngan jendela ong ap yang abangan syong asenda jong pi malakas ngi. Henry menta kelalong dir por. Para bangai pi teng kini ki jimbam perkhat. Kiwan ra e ki jing sngau tho e ki jing em ki jongi on dala dir kapor. Ngakot ya pi kum gani kapor ka ba menta. Kadon kam yang ba ya pi lesi ki labalong ki mersiang ki beret. Jong ka jing bam sunyo ngis no ba om lele la dangi ie ben ya no ngis no ba om lele lesi dangi le bam sunyo ya no Henry para bangai be kawan ra pan ban ya ka jing sngosi om tang ya la di simet lesi gitu ka sya ie ben ba ka long ru ka jing sngosi akhmat joblai hatu don na pleng jongi ki balek klet bat ki balek bam sunyo ya ki wei pat mi nang ni lesi ngala banong Babios ngau ya kani ka khubor. Ayak attention ke jong pi ka babiang. Bayo ngi babi on the ladir kapor. Nganget bakani ka khubor menta ka sngi. Kala kren yang aning kong ubayeng hapreng jong pi kum kani kapor. Bangina khon ni ke mersiang ki beret. Ki bawan man pen sniu ya ka jing em babha jongi. Ki mersiang ki bakan thop. Ya ka jing perkhat tang ya lade. Kimersiang jong kajing bitar lane kajing dambit. Kat mersiang jong kajing bam yamat. Jing bam yamat. Lane kimersiang jong kajing bam sunyo. Kala banlong banya sukno ban no. Ngin mi inang ni da bangi perkhat thamai. Bangin bread ya kabukum kita jinglong. Bat day hang tang sayo ya kajing suk hakamen sim. Bat kajing day kajing balaw nong penim mau try nong penim jong Jesus Christ. Ladang iyai minot ban be no sabari kemersiang haga jengem ke jongi kan long kum ka kper ka basai so ka banla wanra ya ka jeng sngo ba hakmat jong blai ublai unai bor ublai unyara lembaga ni ka tin ka bakhendiat ka bangla banyo sngo hakum ka ni ka por ublai nam ta ka puram ka jong amen jeng ni adwai iyai ngo yame ku try lembaga ni ka khubor ka bamila ai ka jengem ka jongi Ban nganget scam go try just be kalalong ka jing kerku na ka banta ka jing em jonga ning ko. Bat kum juru kibala banyo i bat yo snow ya kan ka kubor. Ai bangin pendai ha ka jing em ka jongi ko try just be de. Bakan long ka kubor ko try just be bangin be no sabar ini ki jing long ki bangi teng ngim ju perkhat. Bagi long ki pop ki ba crow. Henry de na kan ma ki jing long ko try just be de. Me penjengai ya kajengedai jongi bat me ko konran. Shim bat sensar ko tura jo subakodor. Bangila ban pe no ikini ki mersiang ki beret. Na kajeng yem jongi kum ki kristan. Isneiru ko tura ban pelat yangi de kajeng kerku ki bab hatam ke jome. Da ka bami ai kajengai ai ka brabiang jong jus ke sutrai. Kajid ba jong belai kupa. Lembat ka jesop chan jong men sim ba khoj. Kinda syong sa bat ngi iwei pe iwei ringkat ba kireu nget keleng satlak ka perthai na do menta shluki bom jukot amen